Kublai pi baro ya ro ayu try. Nang ta uway na kita ki nyongot ki angel ki baladan nyaw teli ki pliang. Ulawan syanga bat ulaong. Ale ngan pen I hame ba kumno en pen sitom ya kanuti ba pauna. Kata kanong ba bakraw ya kabalatay hajan ki wa babun. Kisiem jong kapertay kilayale auria bat ka. Bat ki brio jong kapertay kila buat na kabadi ya kawan jong ka jing auria jong ka. Umensiem ulabat sensyar yanga. Bat u angel ulara yanga syakaris yap. Hangta ngalayoi ya kabrio kabasyong halor umrat klau rong saw. Ubaladon ki kerteng ki banyaw ben ya ublay balatho baro siren nyeng jong u. Umrat klau uladon nyaw teli ki kli bat sipau teli ki reng. Kata kabrio kelariam hakijan basaw tubo bat basaw han-han. Bat balatap daki jingdeng siar ki mau kordor bat ki paila. Hakikti jongka bat kabat ya kakurik siar kabadap daki ki ba isat met bat ijaklia ki ba mi na kajing auria jongka. Haka selang mat jongka latho ya kakerteng kabadon kajing mut kabari. Ka Babylon bakraw ka kemie jongki nuti baro bat ki basakma baro haka perthai. Bat ngalayu iya kata ka brio bakala buat dakas nam jongki brio jong ublay. Bat dakas nam jongki tu ki balasya penyap namar baki layai ne skem bat ujisu. Haba ngalayu iya ka ngalas ngokendet sikat day balay ba melas ngokendet u angel ula keli yanga. Nganyat hu hame ya ka jingmut bari jong kata ka brio. Bat jong umrat klau u bakit ya ka. Uta umrat klau u badon nyaw teli ki kli bat sipau teli ki reng. Uta umrat klau ulaju im sisien henrei om sim im syu. Ula janwan kieu na ka liu long klem trai bat unmi bat syak penjot. Kibriu ki basyong haka perthai ki baya ka kerteng jongki om syam latho haka kitab jong ki baim haswa ban penlong ya ka perthai kin ya sngow kin dit lut kat ba ki dang khmi ya umrat klau ulaju im sisien menta om syam im syu henrei unwan mi biang kani ka khot ya ka jing start bat ka jing syampang ki nyaw teli ki khli ki long nyaw teli ki lom ha ki ba kata ka brio ka syong ki long ru ki nyaw ngut ki siem san ngut naki ki la kelon uway udang sensyar bat uway pat umpat wan haba uwan udai ban sensyar tang sipor bat umrat klau ubalaju im sisien henrei ubam syem im syu udai hi usim ubapra ubalong uway naki nyaw ngut bat umi no bansa penjot kisipau teli ki reng ki ba me layo I ki long kisipau ngut kisiem ki bampat syam las dang ban sensyar henrei ki ban sayo ka ikhtiar ban sensyar kum kisiem tang si kenta bat umrat klau kini baro sipau ngut ki don kaju kajing temu bat ki ai ya kabor bat ki ikhtiar jongki ha umrat klau kin ya le persya ya ukun lang brot henrei ukun lang brot lam bat ki nong buat jong u yaki ba ula khot ula jit bat ki bayai ne skem enjob yaki namar ba udai utrai jong ki trai bat usiem jong ki siem u angel ula ongru hanga ki ki ba mela yoi ha ka ba kata kan nuti ka syong ki long ki jat ben rieu ki pat lang ki kenja ben rieu bat ki jat tien ki sipau teli ki reng ki ba mela yoi bat umrat klau kin isi ya kanuti kin sakni no ya ke baro kabakadon kin I no lingkut ya ka kin bam ya ka do jongka bat kin penjot ya ka dakading naba ublay ulabu hakido no jongki ya ka mon ban pendep ya ka jing temu jong u da ka ba ya trailang bat da ka ba ai ha umrat klau ya ka bor jongki ban sensyar tat enda ki ktien jong ublay ki wan urlong sisa kabrio kaba melayu I kalong kanong ba bakraw kaba sensyar halor kisiem jong kaperthai kublai siboni pi baro ya ro ayu trai
Kublai pi baro ya ro yutrai. Henry kapor kapoi bat kala long menta. Haba ha kabor jong men sim ublai ki brio kin man